hat bat kin nong trei nalor kiwe. Kaying bishar High Court jong ka Karnataka. Hne kasngi kala kentat ya katuk ni ki jingkerpat ki ba persya ya ka jingpong ya ka hijab ha ki jaka puli. Bat ong ba ka jingpong hijab kam dei ka rukam ka badankam banbut katkum ka jinget Islam. Kamit bishar ka bakentup ya Chief Justice Uritu Raj Aswati, u Justice Krishna S. Dixit, bat u Justice J.M. Kazi. Kila ong bakam don keno-keno kamukot duma kaban persya ya ka hukum jong ka sorkar kabla penmi ha ka santarik urimpang arajar arpuar. Ha kaju kasngi ka Pre-University Education Board kala pelat ya ka kubor ka baong ba ki kena puli ki dei ban pong tang ya ka uniform bala penbet da ka bor penyat school bat anam sya ban pong ya ka hijab ha ki jaka puli. Kani ka jing ya ki kala sedang ningkong ha UDP district jong ubnai kala lingkot menta usnem. Bat kala sapriang sya keleng ki weipat ki benta jong ka jela kabla lam sya ka jing ya ki ha keleng ki jaka jong ka jela Karnataka.